Kublai pi barok ki prolog ki ba jus ngutanat ban page ya ki video ki ba nga hikai pi barbor hak ne ka YouTube channel. Te prolog hang ne ki don ki prolog ki ba klem nang ban download ya ki video na po Facebook. Te hang ne ngan pen pi kumno ban download ya ki video ki ba pi ya po Facebook. Khnang ba kanong jing ban pi sum ha ban page ya ka video har bokut kumno ban download ya ka video ha po Facebook. Tiba pin download ia kan video ko ba phi ya po Facebook kalau ngba janjar phai phi ban download nang ne namar kamdon ko option batho download ten rei hakan ga video ngan pen ia phi kumno ban download ia kan video te sanya nang ne ki like le ki dot te nang ta phila debnya nang ne kawan kan ka kaong ne copy link phila banyon ne copy link hadin nang ta sabak no ikane te salai direct hapo Chrome browser la ne hapo Google jong phi la phi don ne Google ne Chrome browser te prolog ne hapo Google ne Chrome browser jong phi la ban search kumne Facebook download video mp4 phi la ban search kumne Facebook download video mp4 te salai kane ka baning kong kane ka http://snapsave.app ngamut nong di philap menyen hane ka po kane ka website na lai philap ban click by direct na po ka description ni ya kane ka website khnang ba kane lami phi hangni te hangne sapis ya ka to ko video ka ba phila de ban copy menne te kumno pin copy sanyen kham silam kumne phila banyen piece pladon piece te sanyen kane like kane download te ngen download te hadinang ta phri hangne ki quality mo ki quality kade news pa arpho lane live pa anrepho phila banjit kawai na kine ki quality ke ba phikwa ba ka video jong phi kan sai ti lada phikwa ya ka video jong phi ba kan sai phila banjit kane news pa arpho ti kane ba live pa anrepho ru kala khambiang hi tang ba ka ba kham sai angne kade news pa arpho pi phila banyon download lada phikwa ban download ya kane ka video kane kala ya download angne kadan tang huawei kadang tang iway nyaw pu nyaw MB dengan yon detail sedang aku akan page ya kene ka video kala dep ni em ban download ti page yang ni ka ya ti hang ne ngini app hadu bakan dadep ban download ya kene ka video ti hang ne ngla dep ban download ya kene ka di video ngan persang ban open Perlu kalau ada ban download ya kenika video tikum pli kenika video kala long ban open lani kala long ban pli hapo gallery lani hapo foto jong phi dengan cek hapo gallery kala don de kumno tu ka video te payment ta ngan le chane ba tho ne po download philoi kene download kala don ne te kene download philoi ya kenika video kala don ne gallery dengan yan play video kala mi kenika video kala ada ban download Titangum ne prolog ngangai kene ka video kan yara phi sibo nang bantang ti prolog ki bakwa banang kumno ban download ya ki video na po Facebook ti ngini keno pa phi haki bai ki jikai snob ban subscribe but on lupa ya bell notification khnang bo phinio ya ki notice hak por ba nga upload ya ki video khub lai sibura